ai nguh eh ïa U Blei ha kane ka step ba ngi lah ban wan biang sha phi lyngba kane ka Manna Step, kaba long ka jingïapuson na ka ktien U Blei, ka jingbam kaba kynja mynsiem. Ngin ïapuson na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 35, ka dkhot kaba 9 haduh 12. Bad U Blei u la paw pat sa shisien ha u Jakob haba u la wan noh na Padan Aram, ba u la kyrkhu ïa u. Bad U Blei u la ong ha u, ka kyrteng jong me ka long u Jakob. Te yn ym khot kyrteng shuh u Jakob ïa me, hynrei u Israel kan long ka kyrteng jong me. Kumta u la khot kyrteng ïa u u Israel. U Blei u la ong ruh ha u, nga long U Blei ba don bor halor baroh. To da nang kharoi bad to da nang man bun ruh. Ka jaitbynriew bad ka jingïalang ki jaitbynriew kin ïa mih noh na me, bad ki syiem ruh kin ïa mih na ki syngkai jong me. Ba ka ri ïa kaba nga la ai ha u Abraham bad ha u Isak, ha me keiñ ngan ai ïa ka, bad ha u symbai jong me hadien jong me ngan ai ïa kata ka ri. Kane ka dei ka ïathuh shaphang ka jingwan jngoh kaba arsien ka jong U Blei ha ka jingim jong u Jakob hapoh Bethel. Ha kane ka jingwan jngoh kaba arsien U Blei ïa u Jakob ha Bethel, U Blei u la pynkylla ïa ka kyrteng ka jong u Jakob na ka kyrteng Jakob sha ka kyrteng Israel. Bad ha kane ka jingpynkylla ïa ka kyrteng, U Blei u la wanrah ruh ïa ka jingkular, ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim u Jakob bad ha ki pateng jong u kiban sa wan pateng la pateng. U Blei u la kular ba u Jakob un kharoi, un man bun. Ka jaitbynriew kaba khraw kan mih na u Jakob. Kin mih ki syiem bad ki nongsynshar na ka syngkai jong u, bad ruh un ïoh kynti, bad ki pateng jong u kiban sa wan kin ïoh kynti ïa ka ri kaba U Blei u la ai ha u Abraham bad u Isak. Hangne ngi ïohi ïa ka jingwan jngoh U Blei kaba wanrah ïa ka jingkylla bad ka jingkyrkhu. Ka ktien lane ka kyrteng Jakob ka mut u nongshukor. Israel pat ka mut u syiem bad U Blei. U Jakob ha ka jingïaid lynti ka jong u, haba u la shukor, u la thok ïa la u kpa, ba u la shukor ïa la u hynmen, da kaba u knieh noh ïa ka hok jong ka jinglong, ïa ka jingkyrkhu jong u hynmen, da kaba u thok ïa la u kpa. Bad u la phet rieh na u Esau, u hynmen jong u, ban lait na ka jingpynhiar kput. Bad nangta u la phet ruh na u kthaw kurim jong u, u Laban. Ha ka jingïaid lynti kaba dap da ka jingsheptieng, da ka jingkulmar, da ka jingshah shukor, ka jingshah thok. Ha kane ka por u la rai ban leit phai noh sha Bethel, ban shong ban sah hangta, ban tei ïa ka duwan ïa U Trai hangta. Bad dei ha kane ka por U Blei u la wan jngoh ïa u Jakob bad u la kyrkhu ïa u, ïa ka jingim jong u bad ïa ki pateng jong u kiban sa wan. Ngi ïohi ha ka jingim ka jong Abraham bad ka Sarah ruh, U Blei u la wan jngoh ha ka dur jong ki lai ngut ki rangbah. Bad ha kane ka jingwan jngoh, U Blei u la kular ba ka Sarah kan sa pun khun, wat ha ka rta kaba u Abraham u la tymmen, bad ka Sarah kam dei shuh ka por ba kan pun kan kha. Hynrei ka don ka jingkular skhem na U Blei ba ka Sarah kan sa pun khun bad kan ïoh khun. Ka jingkyrkhu ka la wan, ka jingkular ka la wan ha u Abraham bad ka Sarah ha kane ka jingwan jngoh jong U Trai. Ka Baibl ka ïathuh ba u Saul jong ka Tarsus ruh, ha ka Kam ki Apostol lynnong kaba 9, ynda haba u la ïashem bad U Jisu, Trai la wan jngoh ïa u ha ka lynti katba u dang ïaid lynti ban leit sha Damaskos. Bad ha kata ka jingïaid lynti, ka jingshai na bneng ka la tyngshaiñ, u la kyllon kram ha madan, u ïohsngew ïa ka sur ka jong U Jisu. Naduh kata ka por ka jingim jong u ka la kylla, haba u la ngeit, u la pdiang ïa U Jisu, la pynbaptis ïa u, la pyndap ïa u da U Mynsiem Bakhuid, u la ïalap ïa ka gospel, ka hima jong U Blei, bad u la kylla long u atiar ba radbah jong U Blei, u apostol, bad u la long ka jingkyrkhu ïa ki Jentil, ïa ki Jiw, u la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka balang. Hangne ngi ïohi ba ka jingwan jngoh jong U Blei ka pynkylla bad ka wanrah ka jingkyrkhu. Lehse ha ka jingim ka jong phi ruh, don na pdeng jong phi, phi ïaid lyngba ki khohruh khohram ha ka jingim. Phi ïaid lyngba ka por jong ka jingsheptieng. Phi ïaid lyngba ka them ka syrngiew ka jingïap. Phi ïaid lyngba ki jingsohsat, ki jingjynjar, ki jingkordit jong ka jingim. Kaba phi sngewthuh phi donkam ïa ka change, ka jingpynkylla na U Trai. Phi donkam ïa ka jingsaiñdur ka jong U Blei, bad phi donkam ïa ka kti bad ka jingwan jngoh U Trai ban pynkylla ïa ka jingïashim, ïa ka jingïakhynduh ka jong phi. Ka Baibl ka ïathuh ba U Trai u la kular ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim ka jong u Jakob ha kane ka por kaba u la pynkylla ïa ka kyrteng jong u na u Jakob sha u Israel. Ba la ïathuh ba da shisha u Jakob u la ïoh 12 ngut ki khun shynrang. Na ki 12 ngut ki khun shynrang la mih 12 jait ki khun Israel. Ba la mih ka jaitbynriew Israel kaba khraw. Shibun ki syiem ki mih na kane ka jaitbynriew. La mih u syiem Saul, la mih u syiem David, la mih u syiem Solomon, la mih ruh u syiem ki syiem, U Trai ki trai, u Jisu na ka jait Juda. U Blei u long ba khraw, haba u wan jngoh ïa ka jingim jong nga bad jong phi, kan don ka jingkylla bad ka don ka jingkyrkhu kaba khraw. To ai ba U Trai un wan jngoh, ai ba U Trai un wan sha phi ha kano kano ka jingïashim ïa ka jingim jong phi. Bad haba kata ka jingwan jngoh ka wan, ka wan ryngkat ki jingkyrkhu. Ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki Korinth kaba ar, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. U Apostol Paul u ong, uei uei uba don ha U Khrist u long jingthaw bathymmai. Kiei kiei kiba rim ki la leit noh, ha khmih kiei kiei kiba thymmai ki la jia lang. U Saul jong ka Tarsus u la mad ïa ka jingkylla ha ka jingim, kaba rim ka la leit noh, ka jingsarong, ka jinghangamei, ka jingdom, ka jingbitar, ka jingbishni, ka jingpihuiñ, bad kata ka jinglong runar, bad kata ka jingïaleh pyrshah ïa ka kyrteng U Jisu, ïa ka jingïalap gospel, bad ka jingpynshitom beiñ ïa ki riewngeit ïa U Trai, kaba u Saul u la don bynta ha kita ki kam. Kita baroh ki la leit noh, ynda haba U Jisu u la wan jngoh ïa ka jingim jong u Saul jong ka Tarsus. La khot ïa u na hadien kata u Apostol Paul. Kane ka dei ka kam kaba khraw kaba U Blei u lah ban leh ïa ka jingim jong u briew ban pynkylla ïa ka jingim jong u briew. Ka lah ban dei ka jingim kaba jot ba rem, ka jingim kaba ym duh jingkyrmen, lah ban dei ka jingim kaba kumno kumno, hynrei haba U Trai u wan jngoh, ka don ka jingkylla, ka don jingkyrkhu. Ai U Trai un wan jngoh ïa ka ïing ka sem jong phi. Lehse ha ka ïing ka sem jong phi ym don ka jingsuk, tang ka jingïaleh ma kynti. Lehse ka jingim jong phi kam don jingsuk, bad ka don shibun ki soh kyrdoh ha ka jingim jong phi, ki kynrum kynram, ki thma, ka jingkulmar jingmut, ka jingïaid sakma, ka jingkulmar ha ka jingim. Hynrei to U Trai un isynei, un wan jngoh, bad un change ïa ka jingim, un change ïa ka jingïashim jong phi, bad ba ka jingkyrkhu kan wan, bad ba ka jingkylla kan wan ha ka jingim jong phi. Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen.